Hagapor ar shiteng kenjat shai haka ar po ar tarik nailar ka kenhun Pulit District Executive Force DEF haka jingelam jonguba Jason Myrom MPS Additional SP West Jante Hills hadien ba kila yo jing tip ka babnia bat ka batikna kila penlong ka jing thuet kensan hadem tring namar kidon ki breu ki balabu re haklau ya ki ar shaka ba kila rongtu nakishnong bajengai hakani ka jing thuet ka kenhun Pulit klayo bat ya ka kali alto ke 10 ka bakit ya ki lengkhot lengkhai jong ki kali habala toket ya ki breu ki badan hakani ka kali layo jing tip ba kidon lai tli ki ar shaka bala rongtu bat ki balabu re haklau ki Pulit ki labat ya kini ki breu ki badan haka alto ke 10 ujo person rabon arku sausnem ubana thangran ubanya ya ka alto ke 10 klem ki kot kisla bat omdon number plate u mission ki langstang arko arsnem na thangran ubadon lang hakan ka kali alto keten bat upolmi sungo arko waisnem ubana kasnong nongba yaw musyang ubadang appahara ya kita ki lai tli ki arshaka balaburi haklau nakani ka jing thuet layo ka we ka Yamaha Cygnus Ray ZR balaburi haddem tring ki number plate jong ki lai tli ki arshaka balayo nakani ka jing thuet ki long ML05V4471, ML05Y5008, but ML05AC0799. Habala tokit sani na kini ki breu ki bala suba ki Nongtuh kali ki pla bakila rongtu ya kini ki arshaka na thain laban bat jalu para Shillong. Ya kini ka alto keten bat iki lai tli ki arshaka la ra sha Jowai police station ban tokit benya akat kum ki kendonan. Ya ki lai ngut kiba suba Nongtuh lara sa hospital ban eksamin jaka jingko jingkia jongki shwa ban penterekam yaki kendon an halor ki kambe an jongki ki Pulit DEF Jowai amtang hakani kasien hanrei kilale ki kam ratba la bun sin ban yada yaka jing em ki pai ba yaki mar ki mata na ki kiti jongki Nongtuh nongthem ki basang keleng ban rong nalenti sengkien bat na ki ying ki sem jongki briu